Kubor nakaslem jong unongsan hima. Haka jingja pluk ding ka bashir kay mentaka stem, kumbakat nyo tali kidukan haka yo kandai mer bari dua harib hoi district, gila ingkong ka balawan rai ka jingdu nong ka bala palat syaka lai paulak AA. Kat kum ka kubor bala yo lom la yatu bakate ka jingja kem ding jong kiti kidukan, kala sedang haka por lai shiteng min step kat ba kibriu kidang dan haka jingyo tiat dengai. Hadian ke jing kelang jong ke ding, kila don ki pat ba ki bala UI ya kate ke jingja, ki bala mi ban pertas nong, bat ya kate ke jingja la lapru da ki pulit, pahara surok jong ke khana para police outpost, bat kumtahi la pentip no asyi ki bor pulit pelip ding jong ke Meghalaya bat Assam, na ke benta bentem ya kate ke ding ke bala kelang baha. Daily ba ka jingwan poi kloy jong ki pulit pelip ding na ka Meghalaya bat Assam, lala ban pelip no ya ka tega ding ka bala kelang ba ha ka por riu beje men step haringkat ba ka jingirap jong ki pat ba nong song snong. Ha ka ni ka jingja kem ding la ya thu ba kamshim la don satya ka nu ka jing men saw la ni ka jingdu ka men sim brio lat no ka jingdu jong ki mar ki mata ba kenthum na du ki mar bam ki jan bat ki wei dia. Ya ka daut nra jong ni ka jingkem ding kita kidukan 4 la satya bantip bat na kaliang ki pulit ka khana para police outpost kidang panong ni ka jing toket halor ka ni ka jingja.